tnad trikam jong ka sorkar preng ka balatip kum ka Krishi, Vigyan, Kendra ka badan Nongshilong, Eastern West, Khasi Hills, wat la kadai ka tnad trikam kaba dang shus dang ha kini ki kendiat snam baladep henry ka longpat ka kabu bat ka Jingmyntoi ka Khraw ya ki paidbah Nongrep tang ya ki bahap ha Eastern West Khasi Hills henry baro ki Nongrep na West Khasi Hills kat ki badan ka man banyo jing hikai ha ka rukom rap ka bathamai bat ban ri jing ru unong to khubor menta ka sngi balang ka sautrik nopra ulayo manit jurip ya katay ko office bat ka jaka ban ai jing hikai ya ki Nongrep bat lalap ba ka jaka kalong ka ba tnad hadu kata bat ka badap de ki jing thung jing tam ba bon jat bat ki jing riew tung ginya pet menta ya ka jing tnad jong katay ka jaka